the chair It is me privilege, sir. when the chair is on his feet, you have to sit down. Please You sit down. understand? Sir, he has to sit down. Chair Mr. is Speaker, sir. Mr. is Speaker, on his feet. I this will have is to a first mockery. remove you from this house. Completely a mockery. The chair- Please the chair is understand. on Honorable his member, house. please On his understand. feet. The chair Please, is on his this feet. is Please not sit the down. place where we Please just sit play Hi, drama. naduk ki senam ki ba mensua, naduk ki por ki ba mensua. Ba uni orang ba. Ju syong thaj naduk ka por ba ulong marwai haduk kat kini ki sngi ki ba menta la ula don lang bat ki parlok ki jong uru. Ngiyu I le se ha ka jing syak nyon ben jong I hapo assembly ha kapor badang don ka sorkar MDA 1. Ngiyu I bat ngisaki ba ka ai ka ba Ukraine ka klem laj kat haduk kini ki sngi baling akran kumta ka long ba hadin katu kat nepor ndang ngila yaj ndam mit hapo khandailat hapo yau khandailat ngiu I bat ngisaki ke jing sisa lata pidangkan mau uni urang ba ulara ya kan ngamat hapo ying dor bar tauan ban keli jing keli bat ban pan ya ka solution na ka sorkar komno ban wengno ya kiba kom kini nang ni napo kari tipriu tiplay jong kejat benriu ke jongi hakaba uni urang ba la kran syai ba ka khandailat lani ta ka polis bajar kadai tang kataka pick up point lani kataka pick up place kajaka ban one shout lani ban one shim ya kita ki kentai dimet nang ni napo ka sor silong hajaka ba kita ki nong jo kai pertai ki bawan jungo kai hang ne po ka jela ka jongi panwan nam taban pej ki jing internet jong ka mai mariang panwan man pej internet jong ka sor silong panwan man pej ki jing internet jong ka jing ruspa jong ka jela jongi hagi kam jo kai pertai ki wanra penban ya ka kubur saki jela ki jongki ki lej wanra penban ya ki kubur saki ri jong ka pertai ba ka sor silong pat ka khandailat ka dei ka jaka lani kata ka pick up point lani ka pick up place ban shim lani ban wan shau ya kita ki kentai di mat bat ka penlong ya kita ki turis na keleng jong kiri jong ka pertai na keleng jong ki jela hamne po ka India ban pej po ya ka sor silong ban pej po ya ka jela ka jongi ban num khansu ba kata ka jela jongi lani kata ka jat benriu jongi ka long ka jat benriu tibriu tiblai namar ba ki ba kom kini ki don hang ne po Hoi. sakawai ngiu I bat ngisaki ba ya ka mat reservation polisi dei uni uju orang ba ubal ara hapo ka floor jong ka house ngiso tu ba ka mat reservation polisi ka dei ka wei ka mat ka ba kata hadu kata-kata ya ki kun samla jong ka jat meriu nyau trap ka jongi ka bala kata ya ka future ka jongki ka ba kata I ka lawai ha ka puli ka puti ka jongki ha ka yok kam yok jam ka jongki dei halor kata ka nongrem uni orang ba ulara ha floor jong ka house Henry PUI bat pisaki ba hagi por ki mensua haga jinglong marwai ki jong u usa ken hit kala hapo ying dor bar thawai usa ken hit kala hapo ying dor bar thawan bat don ba ngap lani don ba ai kti kamon ban ai kti ke diang ban kersan lem namta ta ki kun samla hang ne po gejat bendu namta ki kun samla ki kun ki kti ki jongki hi hang ne po gejala ke jongi ban ngiu I ba kan ni ka mat reservation polisi kat long hisa kata ka mat kaba khanyot penyap ya kun kasi kun khara kat ba kalong pat kajing yo nong bat kajing mentoi tang syaki wei pat kaliang tiga ni kalong ka e ba kata pat ngi ngach scam hawat kani kamat kampat syam la urlong hadu ban poi syakata ka thong henry ngi kitbok ngi kit wiang bat ngi ya khmi lenti ba kani kamat kan sapoi hadu banda urlong bat kum kejat benriu ngi yo khet yo tau so jong ka jingjop ba ni job ya kani ka benta bat kan long ke jing kerku namta ki kun samla namta ki pradok ki prasnam jongi hang ne po ke jaj benriu bat kan wanra ya kata ke jing long rengkat hang ne po ka jela ke jongi kom ki pat ba no song snong te henry ka basiosi ka long ba hagi ni ki sngi ki bala dep nga dang pet asin laisin ya kata ke ju ke jing ya tai hapo ying dor bar thawan ha ka ba uni urang ba ulara apo ying dor bar thawan ulara apo ka floor jong ka house ba ula bu ya jingkeli ya ka minister in charge jong ka health department jong ka tenat jong ka kot ka kia henry ngiu I bat ngisaki ba kata ka jing sha khnyot ban jong I hapo ying dor bar thawan kadang yai peteng kata duk ni kisngi bat ngiu I bat ngisaki ba kita ki briu ki badon ha ka liang sinsyar hajaka bakin jubab bet ya ka ka ba
day bat ka jingkeli khnang ban long kata ka jingkerku namta ki khun samlang ne pok jat meriu khnang ban long ka jingkerku bat kan long ka jing mentoi namta ki patba nong snong hang ne pok ka jela ki khun ki kti ki jongi hang ne pok ka jela penban ki divert ya ki isu khnang ban penkut jubor ya kata ka jingkeli bat khnang ban light na kita ki jing yo ban ay ka jubab ka basai lani ban long kata ka bas long transparent habaya dei bat ka ni ka benta ngiu i bat ni saki ba uni orang ba ubu ya ka jingkeli hato hakano ka rukam ba ki briu ki panabar lani kita ki barjela ki yo ban leit pulih ya ka baha pulih puthi jong kitrai muluk jong kitrai jela hang ne pok jela kani kalong ka ai ka ba sngau don kam hadu kata bat ni sngau ban ai ge jing yero ya uni u rang ba nong mikmat nang ne pok jat beriu uba omju song that ban yai wan ra bat ban yai bu kita ge jing keli ban long kum ge jing pen kendit ben riu bat ban long kum ge jing pen wandur ban pen bahadur ya ka lawai jong ki kun samla hang ne pok jela kalong ka ai ka ba omla ban pediang dalai leiru ba ki briu ki panabar ki barjela kin yo ban leit pule leng ba state reservation kabala reserve namta ki trai muluk namta ki trai jela komno da ubar jela uyo ban leit pule ya katu ka ba jong ki trai jela hanrei PUE bat pisaki ba komno ki penkut jubor ya ka jingkeli ge jong u hapo assembly ka ba ai dau lai project lai porkom hanrei kom ki pat ba nong snong ni de ban ngotu sai ya ke bun ki ban persang ban yalam bakla leng ba ki isu ban pen thok bria lani ban khnyot ya uni urang ba nong mikmat nang project ben riu hanrei ni de ban ngotu ba uni urang ba ha ka ka kenta lani ha ka jaka ubu ya ke jingkeli hakmat jong ka minister in charge da ka ba ubu kum ne jingkeli boong balai ki briu ki banabar bat kita ki barjela ki yo ban leit pule da ka state reservation lane da kata kepala reserve namta ki trai muluk namta ki trai jela de hanrei ngiui ba la pen divert pen ban sya kata ka call attention hanrei hapa uni orang ba syamwan ra hiru ya kata ka call attention ha ketika por hanrei ubu tang ya ka jingkeli hanrei PUE ba ka jingkeli 4 bu i minister in charge ila da jubab de komno in jubab ya ka hiru haba ka jingkeli 4 bu tingin dai ben so tu ha kene ka benta sasisin kom ka jaj beriu ngiso don bok hadu kata na kalian jongar unga ai kublai ya uni orang ba kublai sibun ya kene ka jing yai tresitum ya ka jing yai budin jong ni orang ba namta ka im kayap namta ki mat ki jura hang ne po ka jaj beriu ai kublai ru ya ki pat ba nong snong mar leng ba ka jing start jong ki pat ba nong snong na po not silong ka penlong ya ka jaj beriu jongi ban yo nong bat ban long ka jingkerku ka pateng ka pamenta bat ngila ban ong ka pateng ka ban sawan kublai sibun ngin sai kendu pat hagawi ka po